Hapdeng ka jingpynher krad ka Assam ïa ki mynder, ka Federation of Khasi Jaintia Garo People hynne ka la pynlong ïa ka jingkhynra ïa ki trading license ïa baroh ki nongbuh dukan ba nabar jylla ha ka shnong Nonghylam, Umsur bad Nongjri ba hap hapoh ka Ranikor Civil Subdivision, South West Khasi Hills District. Hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Kenneth June L Nonglait, ka Federation ka la lap ïa katto katne tylli ki dukan jong ki bar jylla kiba plie khlem da ïoh ïa ka trading license bad kumta ka seng ka la khang shipor ïa kine ki dukan. Trading license-টো আপু পয়লা আছে liquor license কৰি নি বুলি ইছি। Bad ngi la lap ba ki don katto katne ki dukan ki bym don ki trading license. Bad kiba bun ki dukan kiba la shu khang khadet hi. Hadien ba na ka liang jong ka seng ngi la pynlong ka jingkhynra trading license ha kane ka jaka. La ki don pat ki dukan kiba biang kut sa trading license, kiba license bad ki na ka liang jong ka seng ngi kyntu ngi la khang khyrdep ruh kine ki dukan ki bym don ki kot sla.